Perabangin kapor labiang ya bangin sedang no ya kani ka jing mani jing syakri jongi ya ulai ni kapor pat na benta kabalang presiden lum siap ban pediang subhaya phi iwei boleh pois kani ka jeseng agan ni no phaisngi pediang subha kerpang ru ya gitu ki bomdai na ka ikhat jogani ka balang ni na lum siap tagi baju man kapor pani snok tilang batngi pani syakri pani mani ya ulai bat pediang subharu ladan na pedang jongpi ke badang long kesin ke beningkong ya wapin keu kani ke yeng kentang jong ulai hani lum siam bat skam ke jingdar kat ke jongpi ka amin siam shibun yangi yang yo bani syakri lang ban mani ya ulai agani ke jamin aswa benginya syafrang tengani laj haulai ke jingduai kumni pana try boleh bokpa iwan ban aingu imi ko try kumni mala penla ngikat ni ngiyo ban kieu kani ke yeng ke bekentang ke jongmi ya ke ngiyo ban wan ban syakri ban mani ya me try hoi ablai nyangu iki jing le phala ke jing em ke jongi ame yalam yangi na ko por ban ngai kerpat ya me ban isnei ban yalam yangi kani ke bangidang ya senglang ban yalam do men sim jongmi man penyat iki ke baro daun sim jongmi parai bi kijimut kiji perkhat ki jongi hani ko por in klat chipor ini ko perthai hindai in play jimut iki ki ban ngin phai iki khmat chami to de isnai ke ban ma ban klat iki pop keringkang ki jongi pada kerteng ke jong Jesus Christ ngiduai amen ini yang ban yarwai lang ke jingruai ke balai spa khandai phunriu balai spa nyusau na ke jingruai ke berem Laispa khandai phunriu gintur ngenam syapting usim usyaprang kading bat ka ngenam sya bakin khang pansngiat bat buram bat nong ngen yo ubat unong bisyar halendan ulo borok sauteli ke dekat ke jingruai ke balai spa khandai phunriu Hintor ginam syab ting usim usyabrang kading bat kaum ginam syab bakin kang hansing yat bat rombat nong in yayo hubat unong bi Shar shalen that all intor shakajing yale intor shakajing yale intor shakajing Hale dashisha insajo Tingpo nabachen jadashi shakinwan Unbat nakumki tahuje sulaban balui Bajem Nod Usha Lakishlei Lakentang Temen Takashi Tompertei Gintur Shakajing Yale Gintur Shakajing Yale Gintor Shakajing Yale Dashisha Insajo Tisau Dong Kojen Jatuh
amen sim kajong ngatusyo kat pamon putrai ulaweng yakabi kat badon gintor syakajing yahalen gintor syakajing yahalen gintor syakajing yahalen tashisha insajo timen talasting kading mangan ba lajem kijing shi tomban riwai ngala ngaku men kado nut ngasuk men simhi ban bud ya uji su shalom kalbari gintor syakajing yahalen gintor syakajing yahalen gintor syakajing yahalen tashisha insajo. Ngan puli na naktin ke jong blay abang laban Shem naka gospel ke jong Lukas ke lenong ke baarhuai ke dekat ke bashipho ter dekat khandai nang ta ke dekat ke belai pusau ter hadu belai fundriu iktian ki baong kum ni anda kum tau la ong haki ke jaj benriu kan yang yele bat ke jaj benriu ke himaru bat ke hima kijing kenyo jumai ki bajur ken longru bat shibun ki jaka ki nam sniu bat kijing yetip lam ru bat kin longru ki ai bashir khai bat ki dak bakrau ru na beneng hendrai shwa yakini ki kai baro kin kam yapi bat kin pinstam ru yapi kin da aino yapi ha ki sanakok bat ha ki yeng bendi ki da lam ru yapi ha khmat ki sim bat kin sunsyar naga benta ka kerteng jonga hendrai kan penjalat ya phi ka banlong ka jing ya phla namar kata tu ko jingmut haraki danun ban ampusan lupa kumno ban ya sadda nabangan ai ha phi ka shintor bat ka jingstan ya ka bakinong ile jong phi barok ken kin umla ban ya senia kelyang lani ban ya sad kelyang anai no ru ya phi wat ki kime ki kpa bad ki para bad ki kur bad ki lok bad ya ki ban phi ken penyam hinong ru ki bala isi de ki brio barok namar ka kerteng jonga Ndrei iwe isnyu naka kli jong phi inom jano da ka jing yaine minat jong phi henry pen im yala ki men sim namar kata to sumari ladi yo kumnu baki donut jong phi kin sngokhya da ka babam lalot bada babuan pada ki jing kuslai perthai pada kata ka sngi kan lap kin det phi kum ka jing riam da bakumta kan ngat ha kita baro ki basyangsa aksla ka khandau baro amar kata tu syarai phi halakas ngi de berduai ba onyo nyu ye phi ki babet ban lajno na kini ki ke baro ki ban saja bar ban yeng akhman ukun ubriu tong ni leilang hoblai ke jing duai kumne pat sai sin atrai hoblai bok pa kum ki khon ki jong me ngi wan ha ka ni ka pori ka ban damret akhmat ke khat ke jing snei ke jong me Iwan banai ngo ime ko try bang la sya so bhai ngi kumne bangin yo ko try bani senglang ha ka teng ke jong me yo bangin yo ban kiu kini ke yeng ka bagantang ke jong me o ngi anyo ya me bang la yalam ngi ko try na du bangi mi ne yeng bangi poi kini ke jaka
Ni anyo ru yame ko try. Pamla darengkat ban ngi kisngi ki por lai na ka jeng em ka jangi ban mala penlong yangi kumne kembangi long. Anyo pamla darengkat bat ka balang ka jang me bamam chim lai eno andre me dan rengkat me yalam na ka por ka por. Bakumne ka ningi dan ka ni ka yeng ka bekentang ka jang me bangiyo ai ka ni ka lat ban syakri ban mani ban pendan buram yame ko try. Ngiyo ru ki ka lat ka ban yes ngau ye ka tien ka jeng kran ka jang me try. Oi ko try ngi anyo yame namar ke jing yai dam ke jong me ke jing da ke jing ker ke jong me ngi ni ki ki bas neu baro try be yang ni ka por ngi wan ban karpa ra khmat jong me ngi wan ko try ye ban wan ye khmat ke jong me ban karpa ye ke jing yalam ke jong me ye ke jing dan rengkat ke jong me ko try ye ke jing em ke jong ni ilong tang ki briu ki boduna ilong ki briu ki bombiang ngi karpa ye ke jing yalam ke jong me ban isnai ban pensyai bor ngi Banang ai boringi manang pelak yangi bangin nang san nang kecilong bensem kejongi bangin nang la ko try ya ka banya naw ka wei ka sngi ka wei pan ha ka jing slor ko try ha padang kini ki ke jing ja ki ba ja ki sngi ki ba wan ki jing pen shep ting ka jing em kejongi try being yarap yangi ko try ai boringi batu pen klanyi ka jing ngai kejongi ha me ko try mar khalam me shi shang yam longi e ruam Belong mami ubat hawi ke benang ke kendau belong mami ubat penyat ke ke berkhoi berhoni kelemat mi yai sinsyar yang ikut rai pada ke pertai berokawai abalai yang ikut patu de isnei ikut rai ban ai hang ikut rai kita ke jing tengan lagi donor ke mensem ke jongi tu ya lam yang ban ai rukin ikut rai kita ke jing stad ke jing syampang hang ikut rai abang ila ban nang ban yat nak ke sngish ko ipan abang in light de ke jing sneu ke babunjan Toda isnai banda ban ker ni ki bor ki jing pensai jung setan ki bor jung ki jing dom ki batrai don bor hini ki sngi atrai rap ingi mila ban yang ko trai macam me akat sngi ko trai ki ba me men sawan ban shawingi trai bi ye rap ingi ai bor ingi ko trai bingin perlai ki jing mot ki jing perkat ko trai hame ko trai bangin nan kelat ye ki ke bor khoi ki badai jung ko pertai re bingin peche me ngin wat chwa ko trai ki hima ka jong me Ngin wa dia ka khamar ka jong me ngin wa dia ka jing rengkat ka jong me ban ngin pendam hame ko try be in ablai tu isnai ko try ban ye yalam yala ka jong ka balang ka jong me ko try to ai bor ko try na do ki pastor ki man masan ko try ki belum kinang syarai balang to pen kup haki de ka bor ka jong me ko try be kila man yalam yo pai lang jong me ba dai biang ka kaman ka jong me to ai ka bor haki ko try be kila ban besar ko try yo pai lang jong me ko try digi ki ba kan jam sim ko try na ka tin ka jong me ko try be in to da isnai ken ko try ban darang kat ko try ki jing try kam jong ka balang ko try to kurku ki kam ki ba ka balang ka dan kaman pendam akan ko por ko try kam tam na ka ba yala bi gospel ka jong me shiki we pat ki bom pat tip ye me a try be yang akar pa di me to da isnai ban darang kat ko try abdang jong ilang ki badan ani ko por sedana pre ki badan ki jing saukya kam sim ko try ki ba wan ki ni ka yang ka bagantang ka jong me ban wa dia khamat ka jong me ban sham ko try ka jing sok hame ko try to da isnai ko try ka ban ai ka jing tengan ka donut jong ki ko try oi ko try bikila ko try ban pai ye ka khamat shame ber kenyo ka jing rap ka baname atrai to kner ye ti jing rap gitu ke bajan jar ki shem shitam to isnai ka ban me ko try Eban penbiang ki jalan kam ki jong ki ken ko try be in to da isnai ko try bandar kal bergitu ki bom dan lang ban yeng ne ko pole se ki dan ki yeng ki sem ki jong ki kim dan kamat ke bakot ke bakia ki dan ki jing pang ki jing shitom ki jong ki to isnai le me ban kta ada ki badan bor ki jong me ban ipad ye ki ka jing kot ki jing kia kenang baki ken la ko try ban yang ban ya ban tre ban kta ban kumju ban pendan buram ye kerteng ke bakot ki jong me Agar padi me to da isnai au play bandar angkat ko try. Hoi berkawai pakawai kay rampi yang kestan. To da isnai ko try. Hoi to berham ni kajing syakri. Kajong ki haki yang kisam. Bagian long ki yang kisam kestan. Ki basyir ham na kabanta ban syakri ban penan buram. Ban kerpat ya kerteng kajong me. Try be ya bang ingi pet ko try ki jing ja ki ber saudong jong ki sngi ko try oh ya bang ya sngo kita ka jing pang jong ne COVID-19 ulanang sedang ban pur biang ngakerpat ya me melong ublai la baro ki baro ko try to the isnai ko try melong kaman ka jong me to weng no yo ne nyang jing pang ko try
But isnay ko try, wan pendo no Indonesia sendan ko try, kerang bangikin ko try, ginyo si isin ko try, ya bangilaban ya, ban try lai lut kelang, hagijing don kam gijongi, kiwa manakasngi. To isnay ko try, ban ay darangkat bangi na kapor, yalam yang daw manse mabukho jang me ko try, isnay rukin ko try, kaban mabraban kalat ikipop kilay kilat kiringkang syam magijigem gajongi, bari kini bro kangi pana karteng badan bortam jung try na prim jungi Jesus Christ. Amen. Dehari kapor ni asngung jing panbana. Tong di duaim, au belai maruk pa jong yu babeneng, balong trai kimet ber balong trai jong kimen sim ki jong im, iwana jan jong me kana kapor, ban ai ngo yame namar ke jing ba kotam ke jong me, ya ka ba melawan rai ngi kanik roi kimen sim, ban kiu cakani ke jing ka ba kentang ke jong me. Na kabanta banyaro abat pandon burom ya kateng kaba im bat kateng kaba don bor ke jong me ngipan ya ka bor ke jong me
ba me men don lam dorangkan ban ngi wei pai wei abang i don na kani kai jaka ban ngi la ban ai ti met bat mesim na ka ban ta ban yaro bat pandon burom ya kateng kabayum bat kabadon bor ka jong me melong ubulai ubajios ngeu ye kijing kot kijing kerpat kijong i wei pai wei namar kata tu don lam bat bapang basetom bat lot ke baduk ke bakardu tu lek lam bat ki bat kristian me bat don ajan masanda jong ki trai jisu be ngi wan na kani kapor na kabanta kini kijing ai ke balong si banta ya kijing kerku ya ke ba me melakarku haka jengim ke jongi wai pai wai to da kerku ikiti ke belano bat bakono bakidang la ban ai sekakam ke jong me trai jesu be dolem dorang karlu ban gi wai pai wai mangidang la ban ai ya ke donut ban cakri ya me bulai waim bat bulai badon bor trai jesu be ya ke ni kapor Ipan ya kabor ke jong me ba mendon lem dorang kat batu cakri ban saai ya ke jing kren na kabanta ban pla ya me ba melongu bulai ba yum bat bulai bun to don lem dorang kat badu oi ke jing pen kre kilong nau buriu andai ke jing pen janai kalong na ka khet ke jing isne jong chiam ti ke ni kapor bat pen kentang ru na bai ke ni ngapan ban ya dem aga kerteng ke jong trai badu nong peniam jong i Yesus Kristus amen. Yeshua mi asno jingkren nak tien ke jong blai en yang lang se sien ni ban yerwai lang na ke jingrwai ke basispa arpnyo basispa arpsan na ke barem ke jingrwai basispa arpnyo komen sim ke jing pentmai aher la ke bor bakrau pendo ru kaboj usaitan ke jing sniu nangi tolau ya kal beneng atrai to pha ya kinong pop ban penem aingin snow kaktien jong me isnai kenrat aingin em ke jingrwai ke basispa arpnyo basispa arpsan na ke barem Komen sem ka ching pentemai ahir da kabor bakrau penduru ka buit usaitan ka ching sniu nangi tolau ya kal breng hatrai tupa Yaki nong popan penem Haingen snow ka Tinka jong me Isnei ken rat ai in em Rain kat man ki shakri jong me Halumen Simban yatrei Topen kendu Yakinong pom Ben paula kajing ai Yakimen sim Chongi menta Topen shai atrai Babha Aingin matka ching ijong me lam yang isyaka ting pastor ben mesan ki balong kinong syarai jong kabalang ringkat rubat wipat teman besan na kawai balang badan rengkeng judan rengkat lang bangi ani kopor para dekat komiti balang amat piru
Kiri khot jeng kebalang, kiri khot jeng kebalang, kebala bandan hang ni. Ngai kublai ye pi ka kerteng ke batiang tam ke jong trai bat udang penem jengi Jesus Christ. Apan paru ke jeng semua pan ango yo blai ba penla yenga ya. Hakani ko por ya ke ban yeng ya ke ban sam na ka tien ke jong u apa deng jong ilang baro. Aba program sekretari la phone nga lupai ong ba ngadai ban kran hakani kapor ba kandai haki benta ba syakmat jong kuatar te ngala pendam hau blai kijing duai ban kelepusan ke ai ke bangan yo ban kran ban ngalapan nu blai kubor kalong ke bae sisyangam yo kanu ru ya tak kubor ke ai ke bang kran hani kapor rai kini kendiat sngi blai ulapan i nga ka bangadang puli nak tien ke jong blai adam duai hu ulapan i bangadai ban kran nagang ni gospel ke jong Lukas kalong ke ba arfuai kad khat ke besan ter du lai penriu abang apuli ya kani ke benta nak tien ke jong blai kalaupun sujer nga sibun bakumnungan keren ni ka alai pendam hau blai try wa ke jimpen syai hang ong ngalatip mga ya ke ai man keren ke berkhai ri por ngasani hau blai udani ai ban keren pereng jongi kani por tang lang hau blai jing duai kumni pa sai sina try blai bau pa mei usyakri ubaret hani kapor ngamlongi ai khamat jong mi ngamlongi ai khamat jono ru holong tong beri beduna reko trai mrai bet inga ban penyeng kani kapor ban sim ban keren nak tin ke jong mi akar pa di meti isnei ban pelong inga tangkung tendong reto keren lai lut mami ko trai dong men sim jong mi pada bangi ngidan kani kapor begitu gibala ban yasnoru leng lung bak YouTube channel ai bikin yasno bat bangingin yasno ya kasur ke jong mi ke jengkren ke jong mi ke danot ke jongi kenang bangi ngin ya ban pai simi ina ban pendet hami ina ban pendam hami ina ban wa mi ke jengram ke jong mi try wat sya ingi bingin mi na nami klam da ya ban pen kando ki men sim ke jongi ya mila ban IT thamai ke jong ke danot ke jongi hami isnei bani alam yangi siam ngani ko por ko try to paniat kami ke berkhai do man sim jome to isnei ko try yawan penkentang pun khodiu syakri jome baraga kerteng ke jong Jesus doai amen ngan puli nakanika gospel ke jong Lukas kanong ba arfuai ngan puli tang ni kit khat mesurum ibang abu kum kadang rem ye kaban kum ke jias lok ben skau nak tien ke jong ublai hakani ko por preng jong ilang adu kerkhot ke balai pusau darda dolai penriu lamar kata tu sumari ladi yo kumnu baki danu jong pi ken sokia da ke babam lalon bada ke babuan bada ke jingkus lai pertai bad bakata kasni kanap kendet ye pi kum ke jingiriam ba kumta kan ngan ha kita boro ki basyangsa hakasla ka kendo boro namar kata tu syarai pi hala kasni da ka baduai wanyo nyau ye pi ki babet banyo lat nak ni ki boro ki ban saja bat ban yeng akhmat ukun ubriu ini ki benta nak tiang jong blai kilong bau Jesus Christ ukran man bau dang dan hani ka perthai bau kentu ya kisenran bikin long bersumar ialah dia berkumju yang hilang barkhon berhasyua bau unkran yang ini kikentien ke ai ke bala penlong yau jisu kalong ba hasyua kini uai ha kisenran ya ka jingit hu lupa ya ke ai ke ban saja anda hadin bau ulah syak sanar pna buat bau ulah mipat uai upentem hagi senran ban hangi ya ke ai ke ban saja
Ngakwa bangin ya perkat ban ya pusan ya kini ke bentah nak tien ke jong ublay nadu perkat ke basan ter adu perkat ke balai penriu ha isau teli ki bentah ke bentah ke beningkong kalong ke jing pendap ya ke jing itu lupa ke jong Jesus ta ka baar ka jing yai pendap ka bayai pendap hakini kisngi ya ka jing itu lupa Jesus Kristus ka benta ka balai kalong ka ban sanang pendap hadin ya ka jing itu lupa Jesus Kristus bat ka basau pada kalong ka jing gentu bat ka jing ka warning ka jong Jesus Kristus yangi kiba hakini kisngi kiba mentah Hagani ka benta jong ka tien ka jong ublay Jesus Christ. Kaya tu bau Jesus Christ bau udan haka temple ringkat balagi jong ki senran bat uyat ban pet ya kata temple kumju ki senran ki pet kanu ka jing itanat ka jong ka bakumnu ki lai perkat bakumnu la shna ya ka bakat kumnu kanu ka la perlut ya ka bat ka jing no jong ki pai ba ya ka ban ai kum ka jing angu thang khnang ban yo ban tai ya kata ka yeng mani ban ya kata ka temple ka ban long ka internet ka ba yeng ka ba isang dor ban la ban mani ya blai hapreng kata ka jing bisar ka jongki ka jing yaro ka jongki u Jesus Christ u ong ya kani wong yakini ki ba phikmi hakini ki sngi Kanjia haba on ino hangni yau mau holor umau yau ban om penhapno kani kejingkran kejung Jisu kalong kum pen kendit yagi senran atau por kum badung ya kadano kejongki bakin numyo isu ya kani ke temple kum kejing internet kejongka nrai on sepenjat no kani kalau penlong pat yaki ban keli susu no Jesus ban keli hu lanu kani kanjia haka jimut ke jongki kisenran berkat bakata ke jingjia ke ban sepen jat yang ni ke temple kandai haka por ke bukut kumta Jesus Kristus haba loya sngo bagi senran kila keli ya kani ke jing keli lanu kini ki kei kenjia Jesus Kristus ai ning kong ya ka warning sure bon yathu wang tu sumar ban om syukur no yephi na babun kin wan hanga ha ka kerteng jonga kin doong ngalong ukres bat kata ka ayom kalajan Jesus Kristus wang wat lek but nadien jongki lada dan ki boong kumta nga ngalong ukres bat kata kaya kalajan kata ka ayam kalajan wat lek but yaki tuong penman ndrei phinia sngo shua siapang kitma bat kijing kiwen bat haba phia sngo ya kita phi wat shaptin na ba kani kadai yaki aka banja shua ndrei kabakut kampatja kita kitma kinjia kita kijing kiwen na kapathai kinjia Henry kabakut kampatja kata kalong kijing keren kejong Jesus Kristus senran di unda kumta andal ong haki kejat benriu ong kanyele bat kejat benriu kahimaru kanye kahima kijing kenyu jumai bat kebejur kinlong bat shibun kindam sneu bat kijing tip lamru bat kinlong ki kai ki basirkai bat kidak ki bakrauru kin pau habneng Henry Hashua yakini ki kai baro wong kin kam yapi kin pensitom yapi kin da ai hak senekok hak yeng bendi bikin dalai lam yapiru hakmat kinong sencar panna ka benta ka kerteng ka jong nga Henry katakan penjalan yapi ya ka bandong ka jing phla amar kata wong tukut jingmut hagla donut banong pusan nupa kumno banyasad naba api ngan ai ka sintur ka jing stan bat bagi kita kinong yele jong pi baro kinum la banyasai kel yang
Benar bania senia keliang bat bania sat keliang. Ban aino ye pi wat de kimi ki kepa. Bada kilong. Kilong ru ki isi ki brio baro namar ke kerteng jonga. Wang ru iwei isnyu inum hap. Na ka kli inum ja no. Namar lada dak jingila minat jong ki bangeng. Ban ripan ki men sem. Jisu ya thulu paro hakani ka bentar tin jong blai shang ka jing penjat ya ka Jerusalem. Uya tho bawang ma pinyo i ka Jerusalem balaker tawyar ya ka di pa ya pom. Onda kumta pin tep bakata ka jing pendu ya ka kalajan. Onda kumta kita ki bah Judea tokin ya petno. Bat kita bah pering jongka ken ya kenria no, bat kita ki bah haki ribri ken yen om ya besut sepo jongka. Lepas kini kilong kisngi kejing stom hok. Ya kaban pendap ya ki baro ya ki balat hok. Ndrai kardet ya kita balapun kun bana kita ki babun ya kita kisngi. Namar ke sipa ke bakrau ke long hak kata keri kejing bitar hau ni upai lang. Kin kelon ru da ke serti wai lang bat on ilam rau ya ki si kenja benrio baro. Bat kan long belami top ya ke Jerusalem da ki gentil tak anda on pendap ya kaya ya ki gentil. Ujis Kristus uya tu lupa bagi senran ye kini KKA. Tek padang kini kijing tu lupa jong Yesus Kristus. Nakabenta buya tu bangsa penjat ya ke Jerusalem kani kalawan dia bat keladap dia. Akajing yatmai ke Jerusalem da kisipai Rom. Hi hakapor bau Yesus sedang dan hani kepertai. Rasen syar ia kari Israel dar sensyari dak himarom. Dan rai hadin balasa nar panai Yesus bala yalap ya gospel hadin katu kan Islam. Lami kino yele Persia ali taki rebel. Iban yele Persia yang serka Rom bat kini ilala ban penpetno ia barok sipai Rom. Na kari Israel. Bat kani ke kubur habakala pai syarum. Kala penbitari kinong sensyarum yu patsya yu himarum untuk por. Basensyar ya garum uneru lapha. Yik sipai ban lek ban pendam yikini kinong yale Persya. Ulapha ya wi undang ilam sipai Vespasian bat ni lawan siapa kari Israel ya ban pendam ya hendrai ompala ban pendam lot. Tukumta onda uni Vespasian ulal kiu ha kejilong sim onda neru layam upha yau kunjung bolong bekerteng Titus uni General Titus ringkat but lightly ki legion kemur kita ki kenhun sipai jong ke himarum ki baklantam ke ka wei ke legion kemnu ke kana san hajar san spa kilalet Jerusalem ban kerkut yaka. Bat kani kala jialong ha usnam new pau edi ha ubana April ka jia ha ka shua bakan don ke jing khawai ya kaniam jong ke jing lain ke ba ikun Israel ki ju rakhiman kapor kani kala jia ha shua jong ni kumta namar bakadan kani ke jing rakhi ya kaniam jong ke jing lain Barok ki jiu kilari kiu Jerusalem. Barok upat jiu lalai rung hapo kanong ba Jerusalem. But day hakani ko poru bakini ki sipai jong ka himarum hapo ka jingilam jong ni General Titus kila yo kerkut ya ke Jerusalem. Kila kerkut saudang bat omla asyu na padang jong kini ki jiu bakin mi syabar jong Jerusalem namar la kerkut ya ki. Kumbala jialong ko ba uji sukres wak anda haba fila i ke jing kerkut blak ker tawir dau pa ya pom anta pintep ye jing penduk jongka anda lakir unu pa ya pom bat hangta ka sesdang hau benai me pada ke jing lek bantur ban penpra ya ke Jerusalem kamlong ke besuk ye ke ban penpra ye ke Jerusalem berban hiar thama namar ka simpor hadu umbasau banai ai
Ya kaba kini sipai rum kini yok ban kurup lut ia kanong ba Jerusalem. Bar ba kirup kila thang ru ia ke mene ia ka temple Jerusalem. Hajing sisya unus im uni General Titus semkwa ban penjat ia ke mene. Rai kini sipai dak jing nak songset ke jongki la le ke jong kaman berkila thang ia kani ke temple padai kani ru ka bau Jesus Christ tu pa bon pen du no ia kani ke temple te komta ka jialong kani hakapor jong ke himarum aba ia ke Jerusalem la pen prai ka la pen jot ba la pen yap lut ia barakat ke bakila ban penyap kan thai bat khna ne khlung sim la dan jingma dan ke jing penyap ke syirkai hadu kata-kata Hakaba uni Josephus wene kinang tho history jong ka himarom hagatu ka por ubolong ru ujiu ye bolayo pat ya ka jinglong nong shung room ni citizenship uyo long jong ka himarom uni Josephus tho ya ka ni about tho ya ka ta ka jing penjat ye Jerusalem ong bala penjat ya ka bat ka jing penjat kalong ka bakrau hadu kata-kata bat ka jing penyap bom badru bala Pamru ia ki deng ki se barok. Amdai tang ba penjat tang ia ki ia kan ka temple la pamru ia ki deng ki se bat la be mara la yo barok bat la shembat kem kat ia ki bala ban yo bat kum ju kat kum ke jing tho ka jong ni je suppose ong ba iwei point iwei million ki ju ki sha penyam ha kan ka por. Tekat nu ke jing krau jong jing syak penyak kan opor kat nu ke jing syirkai jong kata katma ka balajia ya ke Jerusalem ban uang ru kumbak hendai penyo hajar kila syak ring brau ha kisipai jong ke himarum bat dan na preng kita ki belalai im balai pet bat dan ru nek ki rebel ki baile ki dang lai pet bat kila lek ban pet Sikiway pat kisnong hendrai kita ru kila siapa yang halpo laisnam lala ban penduk lut ya barhot kinong yele persya ya ke himarum bela penki di kiju hakata kapor te kumba lai thu lupa ru Jesus kani kumta kajia perkumjuru kumbau Jesus lai thu lupa baulo ong hak sendran baki abakin yalap ya kerteng gajang ukin sya Peniap kin syala ben kumta ka jai ki apostol la syak peniap ki apostol ki syak peniap syala ben bat ke jingjia kal jia wat hadu kini ki sngiru ki ba Jesus Christ wi thu lupa ya kani ka jing syak pen sitom ben ke jong ki Kristen jong kita ki bengen jong kita ki senran jong ki ba yalap ya ketin ke jong u kani kadang yai jia ba ke yai jia hadu kini ki sngi Jesus Christ ulai thu lupa bakata ke jingim Kristen ke baki kin mak ngingin mat kamlong ke basuk ngi hak ban mat sibun ki jing ula pen i hak ni kot bangi onlong kita ya ki bala sya isi di kibreo pat kalong kumta ha bangi den kam ban yalap ban pen bet yenu ban lek yalap yenu ya ban pen kala ki radam dei ada baki itu bahangi kini si ingi kinem kwa ia kaban keren ia kata kajing bakala ke jongki inong ki basya isi dak perthai namar la isi ingi namar ke kerteng ke jong Jesus Christ ni haban sya iki kini ki ibar khon kani kalong namar o Jesus Christ ulai thu lupa mi haban ya hendrai kani pada kajing sya sitom jongi kum ki Kristen kaya rap ingi ya ka bangin nyai le ya kita kejinget kejongi au try but nong penem jongi Jesus Christ wi tho ru ya ka ai ka bentau ka por ka ban sawan ke bandang jia bakidang ru kinong hakisngi ber hau benai ber ki klor ber khendau ke jing jinjar jong ki jat ban reu Bong ke jing jar jong ki jat ban reu kala kanthop ya ka parthai borok kawai ki jat ban reu borok ka parthai ki jing jar kin jia
Bat haba kijia kini wong kindas ngolungo nomar kajing terho keduriau bat kajing ap pelung. Kibriu kindayap ler dak ba syepting bat dak ba ap lengo ya kita kikairu kiban sajia threat hakapartai. Daba on pen ki ya kibor jong kipeneng. Nomar on pen ki ya kibor jong kipeneng. Onda kontate onda la pen ki ya kibor jong kipeneng. Yin yo I yo khonu briu ba wandol o dakabor bat kaburam kabakrau. Bat haba kini kekei kijialong Jesus wang to khmet ila kikle na ba kajing la jong pi kalajan. Hi Jesus ya tho ikajingwan kajong u sai sian pat sing partai. Baruang bahasua pat kata kanjia ki bang haban mat ki ong ki ban jia kilong kita kidak kiban pau kimneng kita kijing jenjar jong kijait benriu kinjia lajia ki berkhoi bagi ni kisngi ki klam ki balong ki jing penjenjari ki jait benriu ki jia ki ni kisngi ko ki para bang ngim dai ban sngo lengo na maria ki berkhoi ublai utep ulabu ki bikin jia kinjia dan rai yangi ki bangai ngidi ban sngo tho ban ngai scam au try nong penem jungi Jesus na maru ki berkhoi labu khnang yang ban jia. Bat kini keke kinjia, bat kinang yai jiaru, keke kiba hakajing kajongi ke banswani ke bangi ngem tem. Ndrei ke bodon kam ke bau Jesus uban ma yangi kini. Ha ka ba u iPad hangi ya kata kajing kentu. Baru ahiru yangi taka warning haba kini keke kinjia. Nama na du kini kadkhot ke balai pusau u ai hangi ya kata ka warning ke bangi dei ban sumar dia. Haba kini kike kijalong wat ai ba kini kike kibajalong kilong kita kiba pen syapting yangi hendrai ngidi banlong kita kiba sumari la dia bad yo kumnu ki danut jongi kin sngo khia da ka babam lalon kin sngo khia da ka babam lalon amot yin sngo khia ki danut jongi da ka bangi wat ye ki jing kwa ki jing don kam ki jongi kan ka partai wat ai ba ki jing mot jing perkhat ki jongi kin khuslai ya ke ba gidan kamban pendap halak juk ye gisam bangin wat ye ke ba palat uput jongi bangin yo hakajing ke jongi bangim dei ban wat ye ke khoi ndreng ye ban dong kita ke basumar la dia bangin nom ngat akini ke kumjuru ngim dei ban long kita ke buat kiba hakajing sngob ha jong ne ka perthai kibaya lang bat ke perthai ngidai ban peneng gerpang ila dia nak ni ke perthai ngidai ban yan ban ino ye ki jing sniu ki bangi ngiju mlien ban le ngidai ban ino ye kita ki berkhot ndrei ngidai ye ka ban le ye ki ba pen subha yo blai bat ru ngim dai ban pendap ila dia de ki jing kuslai jong ni ke perthai namar Jesus ong hakaktien jong hiba ngim dai ban kuslai yang ye ke berkhoi ani ka perthai marang ladangi khuslai kata kalam sekebal pop kumtang imdai ban khuslai imdai ban pendap ili de jing khuslai jing ni ka perthai de jing bom yo jongi ye ke jing kwa be jing sobha jing perthai namar ladangi yai khuslai le se ka por bat kata ka por ka jingwan ka jong u kan yo lap hangi kum ka jing riam namaru ong bot ye thu ni namar kan ngat kumta bahabau Jesus unwan syau unwan biang seperti unwan syau ni kata ka perthai kan dong ha ka jing sngob ha ka jong ka kan dap de jing le sngob ha kan dap de ka de ki bale jong jing ki kam ki ba pen sngob ha ka do ka balong ka jing sniu tengiru Jesus upa yangi bangin numngat ha kata ki kai berkhot bangin ngin kum ki bangai ngin long ki basyarai yelare ki baduai ke jingong mut hani ban syarai ngi baduai kalong ke jing pendam ke jongi hautra nu penjing Jesus ka jing sya yalam ke jongi hu da ka bangi manakasngi ngin da ka bapusan ka bapuli ke tien ke jong blai ngin da ka jing duai ban ngin ka ba yat ban pet yelade yo kumnu ngi ham ha ke basniu ke dan kam ke jing yalam ke jong umensim jong play ke jing ke jing bangin yo ya kata gadan kam ba ke bangin ne
ya ka bangin pendam hau ha kecing duai pakadon kam yangi bangin long kiba smart ban puli ketian ke jong blai ka bolong kecing bam ka bakan jaman sim ka ban yaram ka ban pentengan yangi haki ni ki por ki bang im ba ki por ki ba hangi ka bang ila ban syajab hendrai ladangi im dak tien ke jong blai ba dak bang syarai haki jing duai ke jongi hat badru dak ba kiu ski ke bakantang ke jong blai yin long ki balat bat ki bala ban yeng akmat jong u ha kata kapor kabau kun ubriu unwan ban pau apreng jongi yin la ban yeng hi prabangan kai ka ba ngamot ban yalam ni ka jingmot ka jing perkat ka jongi ha ni kapor ni em ha kini kisni ki ba ki kai long kisni ki por ki banang yai pendap ki kai ki jing tulpa ni yo i ya kai ka belada pendap ki jing tulpa ka jong uji sukres berkata kapan skam ni kejengat kejongi Jesus Kristus bakai ke ba Ukraine kalong ke ba shisha ngiyo iya kata bagi ke bagi ya jadi ke puar bagi jingjiaru kita kilong ki ba yai pendap ya ke bala tho aga ketien ke jong play para bangai ladang ngilong kita ki ba smart ban puli ke ketien ke jong play dang ngilong ki ba smart ki ba ya dau men siam jong play raja ke ru ke ba cerkai ke siam ke jongi ngila ban ya ngila ban im ngila ban san ngila ban im namar ba Chris im hangi ban ngila ban snow tu ya kata ngila ban kiar ru lagi jing sniu ki baro para mengai kai ke ban sajiang yimtip kai ke jing sniu ke ba pertai ke nang penmi nang ni syakmat yimtip kai kata ke ba ke jing ke bangin mat yimtip hendrai uji sukres u ayang ni ke jing kermen u ong tu syarai tu doai namar ladap hiyai ne hanga pin lajem ngin lajem naki ke baro bakong san ke jing lai im ke jing kamen se mu jongi nginum ham ke jing pensoi jong ni ke pertai nginum ham ke jing onpa jongka hendrai ngin yai ne how Jesus Christ ngin lad but hakata ka por bun wan shaw ngin dan lam bat u ban ngin kmin ye laki kmat shebdeng ban ngin ap kmi ye ka jingwan ka jong u bat u un wan shaw ngi ngam kwa ban dai than kini ki bar khat ye ki jingjia wan shaki dan shibun ki jingjia bukan bahkan kitab jing pen paul la tho kitab jong Daniel la tho idan sibun ki bayas no lang ki hendringa syukwa ban walam apreng jongi baya kani ke benda ka bad don kam ka bau Jesus wangi bangi de banong ki basumari lade bagi ban sumar ban syarai ki jingi yo ngingat haki ke ki sobha jong ko pertai yo ngilong kita ki ba buat tanang yong kita ki ba im de ki ke ki ban sobha ki ba kan ke pertai ka don ban ai hangi ni de ban long ki breu ki ba reu blai ki ba ya ba du blai dihalangi ya ibu boleh ngin laj na kata ke jing pensitom ban ngin laj ru na ki bor jing dom bor jing syaitan ki le ban kring pa hangi de ki rukam ki ba per ki bangi tang ngim sno thu ngilangat hakita ki jing pensoi ki jing syaitan hendrai ladangi em dak tiem ki jong blai umen sim jong blai u pensyai hangi bot ya thu hangi bot batai hangi ya karu kom em ke jongi kumno bangin em bat bangin yan ha ka jing em ke jongi ke malakasni marbun sien ha pedang watang ha pedang ki jing kuslai ke jongi teng ngi kloi ban phai dia no blai namar ke jingai ke jongi kam scam namar ngem don ya ke tien ke jong blai man ngem syarai ngem doai ngat ki jing jenja ha jika ngin phai show blai ngi phai ska pertai ngat ki ha jika ngin phai show blai ni phai ke pertai ni baik penban ni ke jeng pertai bengi kwa ban penhun ni kata ke jeng kwa ke jongi ban penja ke jeng kuslai ke jongi nyem tre ban wat ye ka khmat ke jong blai ye bau Jesus Christ blak kular hangi ban ai hangi ke jeng tengen ni don kam ni ke jeng alam ke jong bau blai ha pedeng ke jeng jenjar ka bangi ngin ya ke jeng jenjar ka bangi ni hab ban mat ublai totep udah rengkat bat ya kita uya lang rengkat ngamat dia kata ke jing em ke jonga kini kisni kandiat senam ngamat dia kata ha pedeng ke jing jenjar kibanga ya ke jing kuslai hang tanga ibo blai penban udon rengkat banga ka keti ke jong u kayalam ya ke jing em ke jonga kadon kam ko pra bangai tolong ki besyarai kini kisni lemar kini kisni kilong ki besneu kani ka benta na ketien ke jong blai parangai ka khot lang yangi iwei piwei lesin adon na pedeng jongi komno ngila kompensosi ya blai iya hakan ka pertai
Hakajaka bangin pai shoblay ngi pai sini ka pertai. Ile ikano ngi hakabapan sosi hakijing snow bah jung pertai hakabuan dikijing kuslai bangi wan ye ke bapelong ke bapalat pot hakajing ngikwa iki kani kalau kopor ke bau ublay Ukraine hangi lembaga ni khot Jisu Ukraine pereng jongi iwai piwai wong tawan pai no tolong pi baru ai ya kani bingin long basumar ladi yin sumar bangin lat lagi ni ki lesila dangi lakum hap lagi ni ki berkhat kapor kadon ngi ya ka bangin pai pat shau tang lang hau blai ha ki jing duai para bangai si na preng jong dan mano preng hani kapor lesi layat berkini ke partai lale klan iki kibade kan jaman sim himsim layat chuban sim niktien ke jawblai ban puli lani ban duai jadi kalau kapor ke bau blai khot ya pi si sin ba pinwan hajan jong u bau Jisu khot pi pinwan akejat ke ding phna ke jong u ba pinwan dak man sim jong jing kala ka bamut blai momen sim jong uya ni pereng jong ini kapor baru tit ika danut ke jong iwei piwei baru kwa yang iwei piwei bangin pai shu ini kalau kapor baru ni kapor kat dang duai tu duai lang mo piru ya wapin IT pas sai sien hau blai ila ke jong em men sim go pin ino iki kai bar khot ke jong ni ka parthai wapin sedang pat ia ke jeng em ke bathamai atrai blai bok pa blai berun bor baro komni ko trai ngi wan nakmat ka khat ki sni ke jome ne ko por oi ko trai ki sni ke por ke na ya bani lamat ki ke jeng em ke jong raibun sien ko trai ke jeng em pai shame iwat pen ban ni ki jing sobha jone ko parthai ingat hakiki ilakum ngat hakiki kijing siapan syai kijong setan trabi kani ko porngi wan khmat jome do isne gen ko trai ka ban simpat yangi wei piwei to sim ko trai pen kalai ka danut ka ni to isne ko trai ban pendapat yangi do mun sim jome sat yangi tetap yangi dekat senam ka jome iwan khmat jome ko trai no por ka mun sim jeng kala ka bamut ia ka bangin ino iki barem to di snake ko trai au blai ban thau thamai yangi iwei pe wei long yangi jeng thau ke bathamai iwila ban im thamai e ban yan ban im kum ka tien ka jome to snake ko trai ban kar khu ke ko por baro iki ke bla pendak mane ko por pada kerteng ka jong Jesus Christ duai amen. Ni penuai no ikani syakri zui ikani kupor daga ba ni ruai lang gajing ruai ke basis pasan basis pa prana barem gajing ruai ke basis pasan Jisu ula janwan unwan shisha jingdum borok kanwai haba unwan Jisu ula janwan unwan shisha banwan lom yala kijong unwan lom yala kijong unwan lom yala kijong Jisu ula janwan unwan shisha unwan lom yala kijong jing ruai ka basis pasan basis pa prana ka barem adian radap ni jing ruai subhaban kerpat ya i Reverend P Molong subhaban pelat ingi dari jing kerku penuai Jesu ula janwan unwan shisha Kingdom baro kanwai haba unwan Jesu ula janwan unwan shisha Banwan lum yala kijong Unwan lum
Yalla ki jong hun wan lum Yalla ki jong Giêsu là chân wan un wan shisha hun wan lum Yalla ki jong Giêsu chân wan un wan shisha sâu si baro kan wai haba un wan Giêsu la chân wan un wan shisha ban wan lum Yalla ki jong hun wan lum Yalla ki jong hun wan lum Yalla ki jong Giêsu là chân wan un wan shisha un wan lum Yalla ki jong Giêsu là chân wan un wan shisha chính yam baro kan wai haba un wan Giêsu là chân wan un wan shisha ban wan lum Yalla ki jong hun wan lum Yalla ki jong hun wan lum Yalla ki jong Giêsu là chân wan un wan shisha un wan lum Yalla ki jong Giêsu là chân wan un wan shisha Jinjar baro kan wai haba un wan Giêsu là chân wan un wan shisha un wan lum Yalla ki jong hun wan lum Yalla ki jong hun wan lum Yalla ki jong Giêsu là chân wan un wan shisha un wan lum Yalla ki jong Giêsu là chân wan un wan shisha huslai baro kan wai haba un wan Giêsu là chân wan un wan shisha un wan lum Yalla ki jong hun wan lum Yalla ki jong hun wan lum Yalla ki jong Giêsu là chân wan un wan shisha un wan lum Yalla ki jong Giêsu là chân wan un wan shisha chính loài quen hơn Kingsley haba un wan Giêsu là chân wan un wan shisha
hun wan lum ya la ki jong hun wan lum ya la ki jong hun wan lum ya la ki jong Jesu la chan wan wan shisha wan lum ya la ki jong Tangan ya tuai. Ni aingu ya me ubulai berkupa jungi ubah meneng. Lemah jungi kapor jungi dengan opai sengi. Ya kapangin yo bandan hakan ka yeng ka bakantang ka jame. Ya kapangin yo man syakri ya me. Ya kapangin yo man singap ya ka khobor na khdien ka jame. Ya ka ba usyakri jame ka konran. Ula pen sengo hapen jungi lemah jungi kapor. Ka bakhot yengi konran bangi em hakisngi ki ba e. Ni em hakisngi jonga jing jar. Ba me man ya rap yengi konran. Ya kapangin long iba syarai bat kiba tuai. Mangin bisyari ki baca sau dong lagi. Bada kita ke konrat, ya ke bangin pai seme bangin wat ya ke bor ke jome. Nang mangila man pen kre ke konrat ya la ke jong jeng em. Mat kur khuru ya usakri jong me bala bet ikene ka. Kubo nak tin ke jome. Nang kershan bor ya konrat. Ba unang yo ya ke met ke bakot ke bakhya bat kham tom e. Ya ke jing start belai ke baname ke konrat. Ba unang laru ban treasure ham ya ke kam ke jome. Apo la ke balang. Kerku ke konrat ngilang baro ya ke bangin sio ban bino nak ni ke yeng ke bakentang. Mangi doai ngi pani gini baro haka kerja ngajong turai no pnim jengi ujus kris. Pada kabawai no ngi doai ke jengi ba ke jong ublei kupa. Ke jengi ai ke jong ujus kris sebab turai lambat ke jengi selok ke jong umat sima kuat. Ini kilai ke bulan kitan rai ke jengi ku awai ublei ke lorang kan bat ngi kum kapalang. Lemru bat kiru ngai haka negari bat keleng satelak jong kapor hei. Nadu mentah bat syadu kibam cukutru. Amin.